te lengba ganai ga video yaku ban penmenu ban khai ba phi ki pajbau non chong snong yong ga himalang ring mai ban snga ha ga uphu tarik sumsi jan ha phanglen headquarter yong ga hima ha ga por kha ubje nagaliang yong hi ki nong yula yong ga sang samla himalang ring ki wa ban penchai pajbau ba phi ha ga lei ka RTI kami hidang yok le DC office namaratai hiku banwa penchai pajbau phi le se galong kami gendej ba phi anda phi lu sang ba yong penchai pajbau hi le stai hu sejanya phanglen galong garmi kami phi poi perkhat ni kami suje kum nu anai hapo ga hima yong hi lani kum utai u nong yula yong ga hima hi te gerpat ba phi barok compare phi du nong gerchan ba hi sang samla phi du nong bercha ba hi ndai per miria mowa lesia napdang yong phi pen kre bagi yong galai ai ginau yong galai gami phi chai re wai mu galai uhi ki rai kalu ka yai yong rai ban pen chai ba phi bat ganai gadu yong kerpat namar ba lada phi en ha ga yong chai re tai kom gi kmu gi kpe ki khung samla gi milong mentai phi en mentai ban jong ha ga mi chai re karmi ga yong chai gami phi wala ba i khung gi tai ha gi sung gi tendong mi suwa bat gawu galong ba kom kita gi noy lai sang samla mi hi yang ndak beslang ba hi ai liang unyire nagaliang hi yang bi hagatai ga nongrin bat lada ai sugan ga yong khanglat ba hi ndai hi thom ba gi tai bat hi yak dia kalong ga jingker pat ya ki khun samla ki long kmi ki long pa ki parashnong prathau jong ga himalang rin ba nagaliang jungi ka sang samla ngin wan ban pensai pat ba ya ka RTI ha ka arphoi tarik September hapo plang diloin moko John headquarter jong kahima hakapor khat arbaji no phaiski la kerpat ya baro ki nong snong jong kahima long kmi bat long pa ki khun samla la phidei na kanu kaliang wan ban snap ya ke jing pensai ke jongi ban penti kena ya kata ka hok long trai bat ya ke jing kermen namta ka lawei jong ki khun ki ti hang ne hapo ka it kahima ke jongi namar kombo ong ka ktin ka jat ben riu kadai ki it ki hima ka khandau ka siap ka riti ka dustur namar kata ngilap ngisyam lengbaga ni ka RTI ba ka don ka jing sya penkhanya ki riti ki dustur ka don ka jing sya lilam ya ki it ki hima namar kata ladangi kwa ban khlan ka jat ban riu ni don kam ban penklan nadu grassroots level kamut nadu ki it ki hima ki sinong ki tau ba ladaki ni ki telot ka jat ban riu jong iru ka telot kublai sibun ngin saya kendu ha ka arpuai tarik mentau benai September hangtei hapo headquarter plang dilon mokojon hakapor khat arbaje no phaiski blai un kurku un pen poisuk poisannya phi bat ai bagani ka kam ka programs ka ba kom gi khun samlang ya chakmat pan wanra ka jingsai sapi ka jat ben riu sapi ke it ke hima kan long ka ba job bat kan long ka ba